Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kum shi bynta ban pynsngewthuh paidbah ïa ki aiñ lane ki acts bapher bapher, khamtam na ka bynta ki khun samla, ka District Legal Service Authority, Ri Bhoi District, lyngba ka jingkyrshan lang da ka National Legal Service Authority, ka la pynlong da ka program ba kyrpang ban ai jinghikai sha ki paidbah ba kin tip ïa ki aiñ ne ki kyndon aiñ bapher bapher ba kum ki nongshong shnong ki dei ban don ka jingtip khnang ba kan long ka jingïada ïa ka hok long briew man briew jong ki. Ïa kane ka program ai jinghikai sha ki paidbah la pynlong ha ka Dorbar Hall jong ka shnong Umtasor, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 16 tarik u Jymmang 2024, bad la wan ban ïashim bynta naduh ki khynnah skul, ki samla bad ki longkmie longkpa jong ka shnong Umtasor. Ha kane ka program ai jinghikai la wan ban pynshai sha ki paidbah halor kitei ki aiñ bapher bapher da ka Kong B Lamare, Legal Aid Counsel, Ri Bhoi District, ka Kong M Namsaw, Legal Aid Counsel, bad ka Kong I Moksha, Para Legal Volunteer, Ri Bhoi District.